Kinong yalam kaseng H&M Western Riboy hakanyau tarik unailar aja arpusau kilaya kendu ya usimbut menteri rangba kajela uba preston tingsong ban kerpat ban pin urlong ya lightly kimat jingdawa ke jingdawa ban ningkong kalong ban bo ya ke police outpost ha bela khawa kashnong khaput bat kajela asam ban te lakam ya ke jingya pher jingmut pat ban ai jingshnga yikinong shongshnong ke jingdawa baar kalong banbo ya ka fire and emergency service station hakithan pathar khma bante lakam mi ki jingjas niu jingmut pat banyarap ikipat ba ha kapor jing e ka jingdawa ka balai kalong banpin mang scheme na kabenta ka surok maudam bela hari banpin sok ikipat ba ha ki gisnong banlet banwan banpinya ikikam kha kamsan Kinong yalam kaseng H&M kila kirmen ba uba preston tingsong unshim khia ban pet ya kini kimat jingdawa ban le ya kabadon kam ban pin urlong ya ki knang bekipat ba kinyo jingmento akane kapor ngi de kinong shnong jong ka bilahri iwan represent lang bat ka SNM akane kasi namanta ka jingdawa nagamanta usurok shnong jong ka shnong bilahri teng ai ka jing yaro ya ka SNM Western Riboy ka jungi bakila shimkha namata kane kasi baman ikdo ya o deputy chief minister jungi ba preston tansong nagamanta kane ka jing e bakinong shnong pobila ri ki ikdo te kane ka shnong bilahri ngan chutuk niat galong ka shnong ka badon apo bodar bat kaladon ni gitu ka jing dia ka basakyam uwe nong shnong jungi ha ki forest asam te kumjuru bakadeiru kajaka kabadon ka dispute area kaba kikot ka bodwan te den mata kadau lada ka sokar me galia ka namsim khia habe dei bat usurok kamot man ka por se por na galia ka sokar asam ka wantur ka wankri ya put usam ka bedei pom me galia te den mata kadau ka ka ba ilayo ka insurance na chief minister o deputy chief minister ta si kalong ba sokumen e kalong ba ulakular menjadi sakmat habe dei menekam kumjuru nakaliang u MLA badun borom jungi ula pensnohi kene kemat ke jura ke jing e habide ganti sekin ke bede ya po ka sinong bilahri garja khmai kumta tatar ke sinong po bodar nakaliang u MLA jungi ru ula pensnohi sau preston pensong wat nakaliang jungi raisim kya wat kumala ya kren the percent jungi SM ulong ba usapha e kibriu ban litheu katno kilometer kadon ba hangtang ya kasenjan hindai meta 4 yo dan dei wong bagi bukan suran ba pin sayo kasro hakang teh apa besang lari mo hadin bangi lawat wan jurip hagi snap tibla leitno te dap system menta ni wan pen kenno au deputy chief minister ni badai minister juga itu duty road in charge te ka jubab bangi yo na misar pustun sangsong kabde bakni kasro kalong ba i minister jungi roki ulak kular jungi ba nagaliang ka sarkar jila kan simkia bede begini serap bat kan sapa ya ki badai ki SDO jung ka PWD ban lek jurep ban lek thau lek wo bat kumjuru ni nila ai ka jung thau shawe mole ba nila ai kopi rangkat ka kopi shawe mole ba bur simkia nagaliang mole ro namara kumbolong imenta kita ki snong ki ba makhaput bat kasam kalong ka jing sha ben sha isra nakaliang sarkar jela nadu islam ki bala leit no kam shimde ka tang hakane ka sarkar ka bamta de wala ka sarkar ka manshwaru ka jing sha ibe jing sha isra ka shimpai yakte kisnong ka marjan ka asam ko khapot data kan kran sagwe ka meram dom bala de sumat haji kerpat nakaliang ka H&M habide ban ka police post ka bala ka mo ilayo kajing jubab na home minister di government of Meghalaya iba pustun tansong ilaong ba nagaliang ka sarkar jelar kan singkya bat kan sapa sya kajing syo sya SP jong riboy bat ilang nyo KJM Western Riboy iwan meni kendu ya i deputy chief minister borom jungi iba pustun tansong habide bat ki lightly kimat jura jong kadong kathan pakayo ka kot bat ka imlang kasalang tene ko pon lang junga nga kwa ban power se phi ba iwan ye ka bani kendu i ha ka bide bat ka jingdon kam ka bakar ki ane ka bakong san e a ki thag dong ba kathan jungi ka tagalong ban bu no ya ka fire emergency service ka balong ka bani rap sha yangi ka dong kathan jungi ha ka liang baro mar ba ka dong kathan jungi
sekitar kema area kalong ke Shillong ke Balaro state ha tinama kata kalau don ru ka police station hangtai but kada kedon kedon kita kijing ele kijing ma kijing including kalong ke ba da shai gi ban suk yangi ban wanra ki ban poy gi kita na no po nama kata ngi hadin kijing i ke balong ke badon ka ke adi kata ngi sniu yang jungi ngi siupya ban ye kendu yai diberi chief minister berom jungi ba tunduk song ba in le no ye kene kam karki namar ba yang jungi kithan jungi kilong ke badan kami adu kata namar kata yang jungi ru ila kular ba kene kasgi ba nak tak kene ka jing don kam jong ka dong kithan jungi leng ba ji kerpat jungi yang jong ka HM Kusten Boy intervensi kem no ba kene ba iba person tunduk song ikloi ban kular ban le ye kene tak kene Thank you.